Ka Umsning Sports and Cultural Club ka la rah ïa ka nam jop bad rung sha ka final ban ïaknieh ïa ka nam lahduh ha madan Umsning Patarim. Katei ka lympung ïalehkai bol la pynïaid da ka Seng Samla Umsning Proper A bad ka final kan long ha ka 5 tarik Jymmang, ha kaba ka Umsning Sports and Cultural Club kaba la pynlem ïa ka Benzo 11 FC da 1 gol la 0 kan ïakhun ban ïaknieh ïa ka nam lahduh pyrshah ïa ka YBSC Shella kaba la pynlem ïa ka Hynñiewwasa ha ka 27 tarik Ïaïong. Ha katei ka lympung ïalehkai bol, ka kynhun lahduh kan khur ïa ka song pisa kaba 2 lak tyngka bad ka kynhun kaba wan ba ar kan khur ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Sngewtynnat eh ba baroh hi kiba don hangne ka jingïapynleh ïalehkai ïa kane ka jinglehkai kaba ngim lah ban len ba kane ka la dei ka hub, kane ka la dei ka jaka kaba baroh sawdong kine ki thaiñ Umsning bad kiba nabar ruh ki la long ka lynti, la long kata ka ktik ïa ka mynsiem ba baroh ngi dei ban poi ha kane ka jinglehkai lada ka don ka jinglehkai hapoh Umsning. Baroh sawdong ngim lah khlem ban shong ha ïing, khlem da wan poi ha kane ka jaka ban ïa peit ïa kita ki rang ïalehkai kiba pyni ïa kata ka sap ka phong kaba ki don. Ha kane ka semi final ka jinglehkai ka long ka Umsning Sport Club bad ka Benzo. Sai Benzo ka dei ka team shimet jong no re jong no bad ka dei ka Umsning. Dei barabor hi ka jinglehkai hangne ka long kaba sngewtynnat ba ka jingpynpoi hi final bunsien ka dei na kine ki shnong kiba na kane. Ngim lah ban len ba ka Umsning sawdong kam dei shuh ki shnong kiba rit lane ba ngim don shuh kata ka sap ka phong kaba bit. Ha ka jinglehkai naduh kiba la sdang ïa kane ka jinglehkai na kiwei ki snem sha kiwei ki snem, ka shnong Umsning ka la dei kawei kaba ki player kiba bit kiban mih kiban ban ïalehkai. Nga ai khublei ïa ki player jong ka Umsning Sport Club kiba ïeit kynsha naduh ka mynsiem kiba la sei shai ïa kata ka buit ka sap kaba ki ong bad ïa kine jong pynïaid jong ka Sport Club bad ngi nang nangne shakhmat ba ngi nang ïai trei sum shuh shuh kum ka kynhun kum ka team ka jong ngi iwei pa iwei ba ngi nang pyni shuh ïa ki sap ba ngi don ha la ki jong ki jong bad nga ai khublei ïa ki nongpynïaid jong ka Umsning Sport Club ba ki lah ban pynïaid haduh katne katne bad ruh ïa ki paidbah ba khnang ban pyni itynnad shuh shuh bad nga kyrpad ïa ki paidbah jong ka Umsning baroh kawei khnang ban wan ai jingkyrshan ïa ngi ha ka final namar ba ngi lehkai na ka Umsning na kane ka team shnong nangne na Umsning hi. Te nga kyrpad iwei iwei longkmie longkpa ki khyllung ki khynnah ba kin wan hangne madan ban sakhi ban ai mynsiem ïa ngi kum ki player ba ngi lah ban rah ïa ka jingjop namar ngin ïa ka final ngin ïakhun ïa ka Shella, ka Shella ruh kam dei ka team kaba, kam dei kumta ka dei ka team kaba bit kaba la jop 8 gol ïa ka Hynñiewwasa. Te ngim dei re ban kheiñ sting, ngi dei ban khun te nang khadduh khadwai nga shu kyrpad ïa ki paidbah jong ka Umsning ban kin wan ai jingkyrshan ïa ngi ba ngi lah ban khur ïa ka jingjop ban ïoh ïa ka trophy. Tang kata. Te phi don ne em ka jingkyrmen ban jop ha ka final kaban sa long ha ka 5 tarik jong u bnai May? Ïa ta ngi don hi ka jingkyrmen bad ngin ïaleh hi ban ïakhun ta ka jingjop ka jingrem ngim lah re ban batai ha ka game. Hynrei ngin ai lut hi katba don ha ka met bad ka mynsiem ba ngin ïakhun ba ngin ïa pyni ban itynnad sha kata ka final.